Hakajan mit jong kakhan riu tarik yoyong arja arpun riu kong Mary June Mersing, President ke Women's Organization of Ripoy District, kalapen bena bakan sedang ya kejeng ki syong syak tengan kumba kalakular hakajan mit jong kakhat santarik yoyong arja arpun riu. Kejing pen bena kani kalong me kadai haba ajing kran hakabakal ong bakan sedang shwa ban syak tengan khat ar kanta balada ke sorkar kanang yai kuman kan syong syak tengan lang klem debu por. Kani karai kalong shibenta kejing ajing kershan ya kejing ki syak tengan dauba H ban siudor nong lang chairman ke Green Tech Foundation. Ashimenta bat kini ki khon samla ki bade jog Green Tech Foundation da kabangan syong syak tengan bat ki bat lampak kau ya ke indefinite hangus right mo la kalian ke jongi ngin simbat khak arkanda la kalian ke jonga mentangan sedang nyo beje mentagamit hadu la syai nyo beje menstem lamar la syai kesni ngatak dan kuai tikap ke bangamla ban tiar bangahaban pendam kuai ki members ki jonga kin sawan ban atan haja ka jonga bat nadu kala shisni pat kapor ke jongi kanya ban khak arkanda bat ki lada himpet lada ka sokar kadang mat kelut lada ka sokar hi kadang matla the Women Organization of Ripoy District kamban si ban siam la kawai pat ka sinjam kabadai ke indefinite hunger strike. Ikwai kan sacrifice ni lagi. Nakabenta ki khandau ki siam. Nakabenta kalawai juki kun kifti. Jo kabadeng kabanuan ka jongi. Tinggal sengau ban ong ya ka sorkar ban pha ya kan ka message. Ngakwa bakin dia perkhat baha. Haswa baki kentai kinwan ban syong syak tengan hang ne la ne bagin le da ke indefinite hunger strike bat na tharai go government kan datip hadu kadnu ka bor chong ki kentai kila ban shan klem da bam klem da di bat ni ong la da poi hadu upot ban ka liang ge jongi nin sim ya ke indefinite hunger strike la da ka sarkar kandom pendam la ne kandom kloi ban yusuf la ne kam kloi ban ay ke jingdawa jong Green Tech Foundation ya ka ba mangi barok ni anglut ni kloi ban ya ha ka jing tia ka ba sha tangan ban ya ka bangin IT ki jaka ki jongi ha ki poi ACC Habatin pej bahagi ki shop ka shop plus F Ka plus F? hakabam bangibam duna ki eki batte ye kamet namar kata habathiru atau khau kamlu ka umpnyang kadut pej ya ka shop plus F haka jingsom yaki nutrient kum ki vitamin bat ka iron la icon diat bat ka bathau bha kam khta I ka dur jing ki mar bam ka jing mat la ne ka rukom shed yaki balehi banai kita ka don ka we ka jing mentoy ba kongsan ka kot ka khia ka nutrition ba khambha ka jing im ba khambha pendon kam daki mar ba modon ka sharp plus F menta kasni Lawan Ra Shafi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya